Hapadang kajing ki baklambo por ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kablas dang na do ka arpo nyo tarik Rizal arhaja arpusan da kabapakhang yaki trok kit simen bat klingka hasurok bypass Sumer mi menturu Kliterchi, na kalyang Deputy Commissioner East Janty Hills District, haka light unai wing arhaja arpusan, ul khot biang ya kaniga seng shaka mit jing yakran ringkat kinong mi kmat, naki company simen. Kumban Shukro, bahaka Lifeway tarik Rizal arja arpusan, Deputy Commissioner ke East Janty Hills District, ula khot ye kaniga seng shaka jing yakran ringkat kinoi lam bat kinoi ikmat napok ki seng jongki company simen East Janty Hills District, Henry. Namar ke jing yakran kamsham la urlong kat kum kimat jing dawa ke MCTODA kala beteng biang ya ke jing yaki. Shwaban lech kete ke jing kran kaseng hapo ke jing lam u president uba Moslandar marngar lam ke jing don lang ki khot ki la lum jing lang hak te ke jaka ba ponong jing ki na ka benta ban ya mer jing mot halor ke ni ka kam ha ka ba ka seng kala yeng scam bandawa ya ki ju hi ki mat bakla dap pen ngo haswa ti ke jing lech jongi sathi ka long thik kum ni ngan puli be thik ya ki mat ke bangila ai na du ka si ka ban kong yin mon la shu ban pen kala ka weiru la dangin pen kala ni ha pen ya kren pat ha ka wei pat ke jing ki namar ba ka pen i ka jinglong ka pen issue ya ka jinglong rang ba jongi nakaliang ka jongi kat bala e na ngila ini yang gini ki jing inong rim bangila ai sha Deputy Commissioner ubla khot ya ka jingalang yangi rangkat lang bat ka Cement Manufacturer Association jong ka Giant Hills Cement Manufacturing Association nakaliang ka jongi ka banan kong katong ba khamat bangin pan ya ka freight rate lani ka ta ka door kit ka ba ka door government kaba government kala pas kador kendai tengka nadu ubnai February riutarik arajar arpo bat nakaliang ka jongi ya kani ngin pan ya kani freight rate kabadai jong sarkar Meghalaya tang apo ka jala Meghalaya hi bada light na ka jala Meghalaya ni lek pat sekiwei pat ki jala la kalong sha Assam Arunachal baterter sha Nagaland Mizoram kumadon ki kali jongi ki balai ngin shim bait da ka freight rate ka jongki Mdei na kaliang ka jongi ngin penne ya ka dor jong Meghalaya. Ya ka dor Meghalaya ngin penne ya ka dor hapo ka jala jong Meghalaya kar barang hapa put usam jong Meghalaya. Ya ka dor bang ilek sikiwei ki jala ngin ya ta ka dor jong ka bala penbai ka transport jong kita ki jala. Kata ka de jing dawa ka jongi ka banan kong. Di ka jing ka baar kalong ba ka bakong san ka banan kong de ban ai lot chua ya ki kali jong ki khasi penar bat ki try jala. Kata kade ke jendawa jongi ke banan kong. Gidawa ke ni mdai bangile communal na mana kalian jongki kila ben lale ben ne kho yang ini ki por ki si ki beladap. Ba kila pa yang ben kali jongi ar lai sau tayo. Klam ai lut. Te Henry indala yo ban knyot ya kador ki saterwa yang i ban lut. De dena ta kadaw. Ban lat ye kini ki ki ngi la terwa ba de ban ai lut chwa kat badon ki kali. Ngi khampan bah. Kat badon ki kali ki badang yeng. Hapo balik jaka balik kit simen day ban penut chua ya ki kali jongi bat ka batam ngin sa ailang ya ki weiru kane kade ka mensim ka ba ngi pentrei kam ya ka jing ong jong khasi burom sarong ya la ka jong burom mi jong ki wei nenam de kata kanong rim na kaliang ka jongi ka basaw ka jing pentrei kam ka balai kade ngi kentu ya ka sarkar ka badai ban pentrei kam no lada kisngau ba ksem stom bag hindawa jongi kilong bean ni petkan mau ya ki baka don ga reciprocal agreement na padang jala Assam dan Meghalaya. Ya kani kala don ke jing terwa na kaliang joka sarkar Meghalaya ba Assam ki da biasain lagi bor sarkar usnem kendai spa kendai punyo hak sauturik Desember. Ba ki kali ki rasio ki long saupo ki badai na bar jala sispa sanpo ki dai nang ni na jala jungi. Bat ndala nang kiu ka por bat kisngi bat kiya kat kum ga juk ka bamenta la de thok lupa ba 6000 na bar 8000 ki dai gi jungi. Kata kadai jing thok ka kot ka bla don da ka record tegi kentu la da kimla ban ai kini jing dawa jungi lagi sngau bagi long ba an nyipen shisha lang ba kani jing asan house nem kandai spa kandai punyo da ki sarkar ma menchua kam long ba an balai menta kan long ba an de ka baong ba lada ki kali jungi kinlek apo factory kin sha pan up arsngi kamu dah hab lakut ka arsngi ladang ya sedang ya ka arsngi sajrong kidai ban siu ya ka baibam ya ki try kali ban onya kali nadu jaka lut kimla ban penyeng tam ya ka arsngi hadu jaka penhabru kim dai ban penyeng tam ya ka arsngi ladai penyeng tam ya ka arsngi ki ha ban ikran sutu bat kinonya kali bat utrai kali tenang ta ka basaw kadai ha ka benta ka ba kajing penjot ya kini ki berni simen
Kamot ba yakini ki bernisiman alap na kinong try kali nong nya kali ba syat penjot da kini kinong tap jong ki factory bat kinong panap jong ki factory. Te kum yakani ka jajing penjot nakaliang ka jong ngimsya ban ot na ki try kali bat kinong nya kali. Te ka point ka ba banriu. Te kani ka kabanta ka bangi dawa kalong ba ki don lang bagi transportar. Bagi transportar ki dai nong siu pisayengi. Te kani ngidawa ba ya kabil. Kini ki factory kide pan pelait hapo shibanai. Ya kabil jongki. Kenang ba kila ban kersan ingi. Kawai ke jingkeli ke bangin bu kum ki nong ilam ki jongpi. Hatu pila long ki balak kre. Bangin ile cepo East Jante Hills. Toh irak tino. Toh ini pen baik nak kum ne. Ki member baro menta kesini ya kemat mati ingi. Namar ngila ya lam ni pina kapor cakapor. Menta ngikwa bapin ya lam mapi ingi. Biang. Toh. Dengan nak liang kejunga. Shwab ini le stay. Kebanukong an pediang burom ipi. Kumu chairman hani kapor. Nongkong nong siap ngai ngu idem nyau play try kenrat nong bu nong tau. Palarila sumaringi ha kini ki nyumet prasngi. Adap da jisok kemen ke bakrau ban ong tang ke dekawai. Ha kini ke jing strike ke jongi. Omdon ke ke kubor ke bas nyausi. Lani ke bapan ma lani ke bapan mensau hendrai gedang yok bet. Ya ke kubor ke jing kermen. Kata kedai ngidap dari dokumen ke bakrau. Ya kini bara lada piki membar pim ya terelang batngi pim ya simkia la ka jong kapali kene ka kam kanom long sukses hadukan ni. Kaburom mi kale piki para membar barok hoy. Hoy ngikum ki leader ki jong pi. Ibon sibon ki jingduna. Ibon si ngidon sibon ki jingduna. Na kata kadau na kapor ni sai ong ya pi. Kori orang ba, ko long kemi long kpa, ko para ko henmen to ajung mutlam, yengi, namar ngingi don kam, ya ke jumut ki bapi pasyat hangi, batang ba ngilong kinong yalam jong pi ngila tiplut, leneng ngila biang lut, andai don kam, ya ke jing pensieu ke jong pi, bat ya ke jing yalam ke jong pi teng ro, dan nak kata kadau, hakan ni kapor ngam kuat syuban sim. Ya kapor, jait bangila ya tiblut, ba menta kasni bangila syakot. Now DC, jong is jantia banla ya keren, na benta kan indefinite strike ke jongi. Takumta na kermen skam kumba pile rai, pini ayat. Baro asite sepo is jantia bala kerpat. Ya gitu kibadan hang nero, what pelait ya kene ke jaka. Siapa bahaya don hang nero kumba arpeo ngut, lene arpeo sangut. Kata kadang jikar pat. Yo apa barong ini lek cetai pat, hang ne pat umdon nong apsu, kamu kikali kin lek no. Dan kata kadau, gitu kibadan hang ne arpeo ngut siapa bahaya wat ting, wat smeng, kam lele. Pidon hang ne ngin sapa ya kibriu kibanwan hadian kibangin lek cetai cedisi ngin penne iki hang ne bat pi. Kata kadang jingkar pat ke jonga. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.